Ki kynthei jong ka jaitbynriew Meitei kiba don palat spah ngut ha ka 7 tarik mynta u bnai ki la pynlong ïa ka jingïakhih pyrshah ïa ki shipai Assam Rifles ha ki san tylli ki district ka Manipur, halor ka jingkynnoh ba kine ki shipai ki la thombor palat liam ïa ki jaitbynriew Meitei. Kine ki kynthei kiba la rah da ki placard bad banner ki la pynlong ïa ka jingïashong kyllaiñ mungor baroh shi sngi ban dawa ban weng noh ïa ki shipai Assam Rifles na ki san tylli ki district ka jylla ba kynthup ïa ka Imphal East, Imphal West, Thoubal, Bishnupur bad Kakching. Ka Meira Paibi ka la pynlong ruh dang shen ïa ka jingïakhih pyrshah ïa ki shipai Assam Rifles bad pakhang lynti ha kiba bun ki surok highway bad khanglad ïa ka jingrung ki shipai sha ki shnong ki thaw. Kane ka jingpyrshah ka la mih halor ka jingkynnoh ba ki shipai Assam Rifles ki la thombor khlem sangeh ïa ki jaitbynriew Meitei, khamtam ïa kiba lui lui, ki riewtymmen bad ki samla.